Kajing puli na kita usirat kalau nang ngeblay pesan kedekat beningkong kedekat ar. Utaw barke kaan upan bon ya kijing terwa. Utaw ba sya skor ki hukum ukunya kajing kenya jing sung. Utaw ba siu kaliang ya kajing sebon uterwa daw moy daw bani. Utaw ba ais ai ukunya kajing kenya aingu. Ban kiar na kajing baman kalong kebapen subhai utrai. Ban ino ai kajing bom hok kalong kajing penbiang. Wan lei pau thli khamat utrai. Na mari kini ki baro dei ban le na bala te da ka hukum. Kajing terwa jumuri hok ka pensle ia keduan. Bat kajing sing ubi jongka ka kiujot syabah lotam. Kajing kenya jong ubah hok kalong ke bapadiang hun. Bat kajing ken mau ya ka kanam ja lanu. To pendan buram yutrai da kamen siem ka bakeluj. Bat wat khap nap ban ai kisok ningkong kikti jongpi. Orang kat bat man kajing ai subha to pen I ya ka khamat ka bapu samarki. Bat ai ti ya ka ba shipau da kajing kemen. To ai ho balo tam kamba ula ai pi. Pada kajing keluj mensim kembala kenjo ka kti jongpi. Na bau trai ulong basiu kaliang. Bat unsiu kaliang pi henyau sya. Wat terwah ya kajing bamsap na ba onam pediang heka. Bat wat syania ha kajing kenya beman na bau trahi udai unong bishar. Bat amdon jingle shiliang. Kaktien jang utrai. Asa masan po hau tau bakoi kalenti ngan pen I ya kajing pen im ublay. Lumlang hangai ka bakoi jonga ki balete jutang bat ngada kajing kenya ki beneng ki penbenai ka hok jong namar ma blay ulong unong bishar hau tau bakoi kalenti ngan pen I ya kan jing pen im ublay syashkor ka pa jonga ngakren ko Israel ngan Isaki persya ipi namar ngalong ublay jongpi ngam penram ipi namar kajing kenya jongpi ki jing kenya thang jongpi ki don shilenter hakmat jonga hau tau bakoi kalenti ngan pen I ya kajing pen im ublay. Tu terwa yala kajing ero kum kajing kenya hau blay. Tu pendep yala kijing kular hau bahlotam. Kajing kenya jing ero ka ai burom yenga. Bat hau tau ba kalenti jung kalong ka bakoi. Ngan pen I kajing pen im ublay. Hau tau bakoi kalenti ngan pen I ya kajing pen im ublay. Kajing pulina gospel bakoi kat kum Markus kalanong kabashipau gad khad aku pra hadu balai buway. Petrus las dang ban ong hau Jisu hakmi ngelino iki baro bat ngilapod yami. Jisu lo ong shisang ong hapi amdan way ba ino ya kayeng kasam. Ya lagi henmen ki parashan rang ni kentai. Yala ka kami neu kpa yala ki khon ne ki bri ki khndeu na ka banta jonga bana ka banta ka gospel ban om yo pediang manta ka ne kapor si spa sha ki yeng ki parashan rang bat kan thai ki kami ki khon bat ki bri ki khandeu lem bat ki jing sha ban ben bat ya ka jing em bom chukut ha ka parthai ka ban sawan ribun ki banengkong kin salong khadu ki ba khadu pat kin salong nengkong. Ka gospel jong utrai.